ngap dan sebai pi ke parlo ki bistanat ban pej ya ke video ha ke channel Ther tyngeh kine ki arngut ki rangele kai barim ya u Cristiano Ronaldo halor ka jingbin jongu ya ka likki won hadin ka jingbin u Cristiano Ronaldo ya ka likki won lane ya ka lik football harifran ha ka show jong ka globe soccer award ha ka ba u Cristiano Ronaldo ulaong baka Saudi League kamlong ka lik ka batlot kum ka lik hafran bat ka Saudi League ka kamla shibun ban ya ka lik jong ka rifran kumtal ampelong ya ki babun ki rangel kai football ban bitar halor kan ka jingkren labla u Cristiano Ronaldo ha ka bola bin wat ya ka top 5 league jong ka bertai ha ka bangim ju sngew ya ki weipat ki players ki babin ya ki league ki badon ha Europe hadin ba kilami na Europe bat ngiken mauru ha usnem baladep hadin bol yenan si ulai ya so shak club Inter Miami u Cristiano Ronaldo la binru ya ka majolik soccer da ka bawong kamajolik soccer lani kalik jongkari Amerika kalong kalik kebetlot bat kalik jongkari Saudi Arabia ka kam tibit ban ya kane kalik bat kane kala penbong sya ya ki weipat ki players ki bayale kai majolik soccer hendroi na kaleng ulianan si usus ngap marwei bat umkwa ban kento ya ki lik jongki wei penpau kilat patai kubor hadin ka jingkren bing Cristiano Ronaldo ya ka majolik soccer bat menta nak leng ki arngut ki rangel kai football ki barim ki balongru ki manager jongki club hakal liki won kila Ther tyngeh ya Cristiano Ronaldo halor ka jingkren binjong ya ka liki won ha ka bo wei urang le kai barim ka Spain bat kumju na ka club Liverpool bat ka Manchester Albert Rera ublong mentaku manager jong ka club Bordeaux ula Ther tyngeh ya Ronaldo da ka bo wong ngam laban seutu kumno unut ban kren hakmat ka television jong ha ka bo uklem yo ban yele kai ha ka lik bat na kaleng wei pat urang le kai barim jong ka rifran bat ublong ru menta manager jong ka club Brest ha ka liki won u Eric Roy ula Ther tyngeh halor ka jingkren bin Cristiano Ronaldo ya ka lik football harifran ha ka bo loong kamlong kumta kumba uang bat ngan om menjur ya kata ka jingong jongu ha ka bo Cristiano Ronaldo umpat yo ban yele kai ha ka kalik kumno ula ban bishar ya ki wei te parlok hato piso kumno halor ka jingkren jong ki arngut kerang le kai barim yo Cristiano Ronaldo pila ban jubab leng ba ka comments jong pi te parlok tang ki kubor ngangai ba pila sautu ngin sai kendu ha ka wei pat ka video kublai shibun